Hakani ke episode ke beladap ni layak mi. Kata kajing aingu kajong unuwa yu blame ne. Hmm. Kapenlong yu try. Ba un shim ya karai, ba blame shim ya karai mo. Hmm. Ba un om tim shu ya kakendau pat na ka benta uburiu. Hakani ke episode ke bementa tungin yak mi. Pastor apa yang petang yang bakhandai hadin ketua aku ar khat aku ar nang bakra hari kalau nang bakhandai pong meneng yang keren mo sakman haduk nang bakra bang kadang jing te jutang preng Hoi. blei bo nu ma hang ni kad nang bakhandai pat kadawan kani ka heading hi ka jutang preng blei bo nu wa te ka sedang baik bau blei lo ku yu nu wa bai kun chendang jong lo ong haki tu dang khab tu dang pendap ya patai kawan mak kita benta bo ong bo pra nang ku iki merat imreng hang ni ka jeng ku kawan saya nu wa ki ku te kasebut sakatra ka jutang preng jong bo nu wa kumno ngi ya sprang pastor ni To dinya ya kani kalau nong ka bakandai mo kani kanum dabun hi ka banginya keren dari tangkat tu kat ni ki benta ki ba. Ki bangin saya keren tiak-tiak mo kat kumbayat. Dah kani ka dekot ka baringkong jong kani ka lenong ka bakandai. Ublei ukar ku yunuwa ki khun ki jung shenrang jung ne. Tu dan nangkha tu da pendapat ya ka perthei. Kata kalong ku hukum ya. ha Ki jingkar ku tu gombolong i tikimrat men ya. Yang menta kami biang kani ka. Jingkar ku komut ba ka jingkar ku jong ublei kam shimne tang tikimrat ki bumi na ka yingling. Menta pade kawan hadin jong ka jing aje kenyan we. hadin bo nu wa la kenya Long ai ngu yu blei kan. hmm Long hang ni to kata kar kombu khanang ni mo to kala bondong shuka jong kata ru kata i bentip tadi long Ki sibut puli ai bat pau ni puli kemba bu jing thok ni tingi i ba hadin ba unuwa pun pau jing sungu si ublei tang na kini ki khun ki ba yami na kan ka yingling pangkat bu nuwa kemu ublei ai hukum ki ba to ka perthai tak la kanja mata ka des kamram ka jong fi pendap yang pendap menang kha to kata kalong ka jing ong ka jong ublei hmm kam dei ka jing le ka jong ubri pat em hmm nomor ka kha ka pun ta kaya angkat ba ka jing ka jong ublei ha tau de fipet tu ka dekot ka baar mo ka dekot ka baar bat ka balai hang ni kawan ni ka ai ka ba ngilai kran adu pasdang mensya kan mau tu ka jing pelong ka beningkong pe lenam ka beningkong habadin bu blei la tha ki penbiang ka bam tang ki jhur am le ki jhur hang ni kasawan ka jing ai bor ka jong blei ben bam do ro oh ta ha tu pe mo ta ka beningkong sya kalong ka jing ting ye phi ru bat ka jing snopiu ye phi kan dong hakim rat baro ka perthei bat haki sim beneng baro bat haki kenja papar baro horo khando bat haki dok kha baro ka do riau ha ka khti jong phi ngan IT ye ki kawan biang ketu ka jing long nong sensar jong beri ke jebut ko bor ka sedang sedang minta pada kam dei tang ketu ong long nong sensar halor handai minta pada ong bat ba kini ki badan hang ni ki ma kin septim burom beri yo brio kata kalong ka ba ngi na kani ka dekat ka ba armo ta ka dekat ka ba la jing ka ba ngai fi mene ba na jing bam em kenja ba khi baro ba im un long jing bam ye phi kumbang la ai kenja juhur ba jangam kum ta ke nga ai baro api hang ni la ilong non vegetarian mo ta kai nong kata ka jing bam do ka ba kumnu ti kata ding la ye pui hi hi pada kitab usa batai kit ken sa batai kimrat ki ba kumnu Kumnu bolong ban ban bam bat ki ba kumnu bam long ban bam hmm ti toh ni sutenat ba ye kitu ki ba bam do ki bam do ru kalong kumju bu la de penbiang no kalau sedang upen biang kan sim le ben ulai hmm long ubu ya ka juk bentan dai ka ba ka badan kam yang ngi hang ni pa de kalong kitu ki dekat sao san ban riwin sao san ri to ka dekat ban ri kalong do jang pai tri sawa san pe ni ka ong dekat wasamo tang ya ka do ka badang sa kasnam ka jing im haka phin ombang berkasnam ka don ka jing im haka ni adu no ni kitab jin sakran tomot hang ni la shan sha u blei ka jing ba mai maran tomot kariban bam om ya kasnam hoi kasnam bu kasnam ka dak sa jing im dak ju im ni ong ni kasnam ka jing im te pikan ma bo ru abel ru kasnam ka jing abel ka ut makani khndo kal ang ban yo kasnam jo bel ka ut te ni ru long ta ni ka badang sa kasnam ka jing im bam te bam do tamba kiar na kasnam
to boleh ubli ong kumta ta tengim yo jubam tenrei ngangit ba ai kini singi ki yongi bumentar la ki brio ki bam la ki pikir hai kasnam ru kaman saw kaman sao man saw ki ong ba kasnam ni ong ma hang ni ba kasnam ri ke jingim hagani karta ka jong ngiru yo sngo ki don ki riu perkhat abi dei ba jingya bam jong ngiru ki ong ba kasnam ri ko wei ka ba kit ik na jing pang te kala pan pen sao ya kamet jong ngi la dangim pikir ya ta benta te kidei tang kijing tip ngam tip hadu no sya tenrei long ki pada ka ba ubli bu renti te bahai bedala ki burom ban kiar tong kat bala kan tong ni ki bai dan kan program ngim ong hi wat no me buat ba lembam ni lada long ka bala kan bala ban kiar ka bahas bun tang kumta ngai kan biang mo to ka dokhat ka basan bat shisha ya kasnam ka jing im jong phiru ngandawa nakakhti umrat baro ngandawa mo nakakhti umrat baro ngandawa ka nakakhti ubriu ru nakakhti upara beriu baro ngandawa kan ya ka jing im jong ubriu pi ya kasnam ka jing im jong phiru ngandawa tulda umrat upenyap beriu ru yu ta umrat sapenyap hi kasnam no kasnam te do ubriu penyap yu ubriu ru yu ta ubriu no penyap beriu ru di ban penyap hi ta takla bur ti ini te nei shisha kasnam ka jing im jong phiru ngandawa nakakhti umrat baro ngandawa ka nakakhti ubriu ru wana khti para beriu baro ngandawa kan ya ka jing im jong ubriu pi kan mau ne em jat bengidan haknika por ka bomenta to gile next season ni por ni tayo bukhut mo good friday ti ikan mau bah tu ka bagi bishar pilat yang jisu baki pajba ki dawahi u ban sanar na te pilat khat ka khti ngata ngam don bantai kalau jing im jong brio pikan mau jing perta jong ti pajba senam kan long halo jong ni kipenan kam yak tin senam kan long halor jong me halo jong ni halor jong ni ngatrai kan don ngam kan mau hasu kan deina naka gospel Matias ni syamung kabahai menyapai kan bah to kadi dukas ka gospel Matias haka lenong ke bar penyau ke dekat ke bar pusan tapi na duk dekat bar pusamu ka jing ong pilat wong ngam don jingrem nakasnam jong ni bahok phin khmi hi mapi ka dekat ke bar pusan ki ong ki briu baro ki lai thu ki lai ong ru tu kasnam jong u kan long halor jong ni bar halor ki khun jong ni to senam jong u kan long halor jong ni ban bagi khon ni ni ki kam kan ti tok por ma hang ni ro temut lada ngi dei banyap mangi ru kami temu ni di banyap ada ni phai satu ka bentah jong jisu tendri long pet kan ni ke ba ong kitab Genesis long kendai lada ia kasnam ka jing im jong ubriu ne kemut dia kata ubli un dawa na para beriu kemut kini kim salia syu ap beriu long ding phai kana jong jisu kan to ngi nempat dia ring ko ta ndai ding phai ni iba ubli labu bait renti kata me mut ka naki jing thau ki jong ublei ki ba kham tami ubriu mut briul ni mara buka senam ri ko wei ka atiar ka bakra wa namar ngi haki benta jong kot ba hi ba hakopor bo briu kunya ru i daki mara kumo ni umwal si kunya tumut kasnam ri ko wei ka benta ka badan ka benta jong jing kunya to ya kata ngi nempat ya situ stamu namar kandon ka jong ka kitab ka khtin jong ublei ka bakren japang jong kanika benta jong kesnam tendrei ke ba don kami hakini ki dikot ki bingi pet mentan kalong bait ba kesnam kadon haka ya ka jingem dei bad ublei khang gi bangin nembang ya ka ta ka baar pada kalong ba tada ubri usya penyap dia ka jingim jong ta umrat ba penyap beriu yu ta usya penyap kumjo la de bu pa telda ubri ru penyap yu para ubri kamu ini ubri ru unsya unma de jingap long ubri la de bu tamo tindai hang ni
kan hapan syai ke nyangi tarai mentang kum kutu ka jingja ngam kan mau syuk sedang kumau tu ka Mumbai attack kibyo jong kasap lu punya beri ni khadu ti kuat ada la penyem kana kinong ya sat an ki bakrau na ka benta jong uru ni ha ka khadu ka an jong kari te hapan jari ka kamot hapan penyap kamu ya bio ni iba kalong ba utai pen misna te ki an jong kari du ki hapan try kata kan Hakane ke episode kabanwan ngin yakhmi to kadak tu ong hani ka dekat ka bakat lai ngan bu ya karenti haulo bat kan long kadak jong ka jutang ha peneng jong ha bat ka pertai